Shithi sha Rom lynnong ba 8 dkhot ba 2. Namar kata ka hukum jong u Mynsiem jong ka jingim ha u Khrist Jisu ka la pyllait ïa nga na kata ka hukum jong ka pop bad jingïap. Ngi dei ban sngewthuh ba ïa ngi la pyllait, la dep pyllait na kata ka aiñ lane ka hukum jong ka pop bad jingïap. Kaei kata ka hukum jong ka pop bad jingïap? Ka dei kato ka hukum kaba pynkhie im ïa ka pop, ka dei kato ka hukum kaba da ka long ka jingñiew ïa ki pop, kaba da ka long ka jingtip ïa ki pop. Ka dei kato ka hukum ynda haba ka wan ka pynroi ïa ka pop, ka pynkynroi ïa ka pop, ka pynbun ïa ka pop. Ka dei kato ka hukum ha kaba u Jisu u la wan hapoh jong ka. Ka dei kato ka hukum ha kaba ïa u Jisu la kha hapoh jong ka. Ka dei kato ka hukum sha kaba u Khrist u la ïap noh. Ïa u Jisu Khrist la kha hapoh ka hukum, bad ynda haba u ïap hajrong ka diengphna, u ïap sha kata ka hukum. Kaba mut ka jingïap jong u Jisu ka dei ka jingïap jong u briew uba hapoh ka hukum. Kato ka hukum kaba ong, phi baroh phi la leh pop, phi la duh lehnoh ïa ka burom jong U Blei. Bad ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Haba u Jisu u ïap ha diengphna, ka dei ka hukum kaba shah sahnarphna. Bad u Jisu u ïap, shisien ïap sha kata ka hukum. Bad u ïap, haba u ïap sha kata ka hukum, ka pop ka ïap. Bad u ïap sha kata ka pop. Ka lynnong 6, ka dkhot kaba 10 ka ong, haba u Jisu u ïap, u ïap sha ka pop tang shisien. Ka mut u Jisu u la dep ïap sha ka pop tang shisien. Haba u Jisu u ïap, ka pop ka ïap. Kaei kane ka pop kaba u Jisu u ïap? Kane ka pop kaba u Jisu u ïap ka dei ka pop kaba la pynkynroi da ka hukum. Bad u la ïap sha ka tang shisien ïap. Dkhot 11 ka ong, namar kata phi ruh to ñiew ïa lade kiba la ïap sha ka pop, namar ba ïa phi, ïa u briew ba tymmen jong phi la dep sahnarphna. Naduh dkhot 6. Rom 6:6. Ka ong, la ngi tip ïa kane ba ïa u briew ba tymmen jong ngi la sahnarphna lem bad u Khrist ha ka diengphna. Kumta ka hukum jong ka pop bad jingïap ka dei kato kaba u Jisu u wan hapoh jong ka. Ka dei kato ka hukum ha kaba ïa u Jisu la kha hapoh jong ka. Bad u Jisu u la ïap sha kata ka hukum, u la ïap sha kata ka pop. Bad ka la kut ha lum Kalbari, ka ïap duh shi junom ka pop, ka ïap duh shi junom ka hukum. Bad haba u Jisu u mihpat hadien lai sngi, u khlem mihpat lem bad kato ka hukum jong ka jingïap, kato ka hukum jong ka pop bad jingïap. U khlem mih, u ïeh ïa ka hukum jong ka pop bad jingïap ha jingtep. U mihpat ma u, bad u pynmihpat ïa ngi ruh lem bad u. Bad u Paul u ong, namar kata, kata ka aiñ jong u Mynsiem ka jingim, ka hukum jong u Mynsiem ka jingim, ka la pyllait ïa ngi na ka hukum jong ka pop bad jingïap. Ka hukum jong ka pop bad jingïap ka la ïap ha lum Kalbari ha jingtep u Khrist. Bad kaba mihpat na jingtep ka dei ka hukum jong u Mynsiem jong ka jingim. Ym dei shuh mynsiem jong ka pop bad jingïap. Kaba mihpat na jingtep ka dei ka hukum jong ka Mynsiem jong ka jingim, lane ka hukum jong u Mynsiem jong ka jingim. Naduh na jingmihpat haduh mynta ngi la lait na ka hukum jong ka pop bad jingïap. Ka long ka jingsngew lehraiñ kaba khraw ban pyrshang pynkhie pat, pynkhie im pat ïa ka hukum kaba la dep ïap 2000 snem mynshuwa. Ka long kaba lehraiñ, ka long kaba ibeiñ ïa u Jisu, ïa ka jingleh jong u Jisu ha diengphna, ha ka jingtep jong u, ban wan pynkhie im pat ïa kato kaba la dep ïap. Ban ong, em phi, ngi dei ban sumar ïa ka ban ïoh jingbymjukut. Ngi dei ban buh ïa ka ha khmat ba kan pynpoi bneng ïa ngi. Ka long kumba phi thap ïa ka khmat jong U Trai Jisu sa shisien pat. Ban pyrshang pynkhie im pat ïa ka hukum jong ka pop bad jingïap, ka dei ka jingibeiñ ïa U Trai Jisu. Namar u la dep sahnarphna ïa ka, u la dep tep ïa ka shi junom ha jingtep. Mynta ban ïoh jingpynim, ym dei shuh da kato ka hukum jong ka pop bad jingïap. Ka ban pynpoi bneng ïa ngi, kaba pynïoh ïa ngi ka jingbymjukut, ka dei ka hukum jong u Mynsiem jong ka jingim, kaba sdang na ka jingmihpat jong U Trai Jisu. Ka hukum kaba pynkharoi ïa ka pop, ka la ïap duh shi junom ha la ka rta. Ngi la lait na kata ka hukum jong ka pop bad jingïap. U Paul u kylli ïa kawei ka jingkylli lynnong ba 7 dkhot ba 24, u ong kumne: A nga u briew ba la nud khop, uei u ban pyllait ïa nga na kane ka met jong kane ka jingïap? Kaei ka met jong ka jingïap? Ka met jong ka jingïap ka dei ka met jong u briew uba hapoh jong ka hukum. Ka met jong ka jingïap ka dei ka met jong uto u riew tymmen jong ngi ïa uba la dep sahnarphna. U briew ba tymmen jong ngi u dei u briew uba hapoh jong ka hukum jong ka pop bad jingïap. Paul u ong, uei u ban pyllait ïa nga na kane ka met jong kane ka pop bad jingïap? Uei u ban pyllait ïa nga na kane ka met jong ka jingïap? U jubab ha dkhot 25, nga ainguh ïa U Blei namar da u Jisu Khrist. Da u Jisu Khrist. Ong, nga ainguh ïa U Blei bad dei lyngba u Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Ka mut u kylli, u ong, uei ba pyllait ïa nga na kane ka met jong ka jingïap? U ong, u Jisu Khrist. Mynno u pyllait? Mynba la sahnarphna ïa u ha diengphna. Ka dkhot kaba 6, lynnong ba 6 ka ong, la sahnarphna ïa u briew ba tymmen jong ngi lem bad u. Kumta haba u Jisu u ïap ha diengphna, ka dei ka jingïap jong u riew tymmen jong ngi. Ïa kane u riew tymmen jong ngi la khot ka met jong ka jingïap. Namar u la dep ïap ha jrong diengphna. Bad une u riew tymmen u dei u briew ïa uba la kha hapoh ka hukum. Une u briew tymmen dei u briew jong ka hukum. Uei u ban pyllait ïa nga na kane ka met jong ka jingïap? U Paul u jubab, u ong, U Trai Jisu. Bad u la dep sahnarphna ïa kata ka met jong ka jingïap. Mynta ngi don ïa ka met jong ka jingim. Namar ngi la mihpat na kiba ïap, mynba u Khrist u pynmihpat ïa ngi lem bad u ha ka jingmihpat jong u. Glory to God. Ka shithi sha ki nong Ephesos ka kren ïa kata, lynnong ba 2, ka dkhot ba 5 ka ong, mynba ngi dang ïap ha ka pop, mynba haba ngi dang ïap ha ka pop, u la pynlong im ïa ngi lem bad u, bad u Khrist Jisu. U la pynmih ïa ngi, dkhot ba 6, u la pynmih ïa ngi lem bad u, bad u la pynshong ïa ngi lem bad u ha ki jaka bneng ha U Khrist Jisu. U la pynmih pat ïa ngi lem bad u, u la pynshong ïa ngi lem bad u ha U Khrist Jisu. Haba U Jisu mihpat, ka dei ka jingmihpat jong ngi. Sngap, ngam ong ba kan ym don shuh ka jingmihpat ha ka sngi ba khatduh, no, kan sa don ka jingmihpat sngi ba khatduh, kata ka dei ïa kane ka met jong ngi. Te hynrei ha kaei kaei kaba U Jisu u la leh ha diengphna Kalbari, kaba kren shaphang kaei kaei ba kynja mynsiem, la dep pynmihpat ïa ngi lem bad U Khrist. Ngi la ïap sha kane ka hukum jong ka pop bad ka jingïap. Ngi la lait na ka. Na kata daw Paul u sa nang ban ong ba la mynta la pyllait ïa ngi na ka hukum jong ka pop bad jingïap. Ngi la dep lait. Ka la ïap.